Hagajing lekai ICC Cricket World Cup hapring ke Australia Persia ke Sri Lanka. Haba Paisha ke jing lekai ke Australia kalamat ya ke 6 job peningkong hagani ke World Cup arah jar arpeulai hadin magalala bat pelim ya ke Sri Lanka dasan weekend hagani ke jing lekai. Hagajing lekai yakni rung Euro Cup arah jar arpeu sau ke bahab haga Group F hapring ke Belgium Persia ya ke Sweden. Haba Paisha kan ga jing lekai baro artli gi kenhon kia khai da marshi gol. Bad ya ga shigol jong ga Belgium la yo ban tap da Lukaku. Henry ya kan ga jing lekai la haban pensange no tang ha ka kela step namar ka don ga jing syasiat jong arngot ki briu ki batmu wan wan pek kai ya kan ga jing lekai. Haga jing lekai ka bahab haga Group J hapring ka Luxembourg Persia ka Slovakia. Haga nega jing lekai ka Slovakia kalala ban pelim dai welanon. Badia ka nega shigol jong ka Slovakia la yo ban tap haga minit ka bah nyau pinyau lengbau duris. Bad lengba ka nega 6 job ka Slovakia ka don jing kermen ban yorung syaga Euro Cup arah jar arpeu sau. Haga jing lekai ka bahab haga Group B hapring ka Greece Persia ka Netherlands. Haba phai shagna ga jing lekai haga kela step omdon gino gi bala bat penkhi jar kumjuru hadu bokot ga kendai pe minute omdon gi bala bat penkhi jar bat day haga additional minute kata haga minute ga kendai pe plus lai Netherlands ga layo ban tap ya ga gol ga baningkong haga ga jing lekai lengba ga penalty bat dia ga penalty la kenjat da Virgil bat day lengba ga shigol ka Netherlands kalala ban pelim ya ga Greece dai wailanot bat lengba ga jing job ka Netherlands kadang don jingkerman ban yorong syaga Euro Cup arajar arpeu sau. Haga jing lekai ka bahab haga Group J hapring ka Bosnia and Herzegovina Persia ya ka kenhun Ronaldo ka Portugal. Kabade ka kenhun ka balayo ban rung lupa sya ka Euro Cup arajar arpeu sau. Haba phai sya ka jing lekai jong kini ki artli ki kenhun ka Portugal kalala ban pelim suk dasan lanot. Badia gini ki san gol layo ban tap ar gol da Cristiano Ronaldo haga minit ka basan bad haga minit ka ba arpeu. Bad leng bagini ki ar gol Ronaldo ulayo ban tap kandai gol haga nega Euro qualify. U Fernandes layo ban tap shigol kata haga minit ka ba arpeu san u Cancelo layo ban tap haga minit ka ba lai peu ar bad u Felix layo ban tap haga minit ka ba sau peu wei. Bad ya baro gini ki san gol jong ka Portugal layo ban tap tang hak kela step. Bad leng ba gani ka jing job ka Portugal kala job ya baro pratali ki jing lekai ki jong ka haga nega jing yakni rong syaka Euro Cup arah jar arpeu sau.